Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih bad ki khubor ba man ka sngi. Ki nongdie madan na kylleng ka nongbah Shillong, mynta ka sngi ka 7 tarik u Jylliew, ki la dawa na ka sorkar ban pynpoi marbam ha man la ki tyllong ïing, lada ym shah ïa ki ban shong die jingdie ha Khyndailad, GS Road, ter ter shaduh Motphran bad Ïewduh. Mynta ka step naduh ka por 10 baje, la ïohi da ki spah ngut ki nongdie madan ki la wan poi shapoh Khyndailad bad Motphran, na ka bynta ban kyntu ïa ka sorkar ban shah ïa ki ban pynlong ïew na ka bynta ban pyndap bam ha la ki jong ki ïing ki sem. La jied ïa ki paidbah, nyngkong ki wan jngoh ïa ngi, ong to ïa ai ki ka mat ki pdiang ïa ka kut. Te mynta nga kyrpad ïa ki, kin wan peit lang kein, kin wan ïit lang ïa ngi, ngi jynjar. Kam hasil license taïew kam lei lei. Namar ba khamtam em, ki bun hi ruh ki rang naduh mynshem snem haduh kat mynta kim pat lah ban siew. Bad mynta ka la wan sa ka ai duh wat iban namar ngi ha ïew ruh. Hooid. Namar nga shong ha ïew shirta ma. Dei ngan try ki khun kein, mong dei khun lir nga thngan. Hato man shu set ïa ngi, ki ïa ïarap ïa ngi. Wat ïa ki mrad ïa pyrkhat kumno ban ai bam ki, di thaw im. Ïarap ïa ngi, ïa ngi shah ban kamai. Kumba ong ki Bah Prestone ba don burom mo. Bam do kha bu duhur. Ki wan ai sngi ngi da bai kha bu duhur. Don ba tip ma ngi ta da ka ram sngi ngi. Ta la ko ka por ka bai. Nga shu nga kyrpad ïa kata. Namar ba ka sorkar kan pyntip sa ka sorkar ba kino kino kiba ai ïa ngi wai. Kum ki driver taxi ruh. Bapli Kynrad ngi li na ka liang jong ngi ngi ai khaw ïa driver ruh mynnin. Te kito ruh ki jynjar bha namar ba lyu ka kali ba suk set beit. Hooid, ki don la ka sap ba nang myntri mistri kito ki ïoh ja. Ki don pat de kiba nang tang ban ñiah kali beit ban trei da kawei kawei kim nang. Te kito ki shah thngan. Long i soh i jynjar i sangsot. Te bad kawei ruh ki nonghikai private kito ruh ki donkam ka jingïarap kum mynta ka por. Namar ka skur ka khang, namar ki private ki ïoh beit tang ka tulop shimet, ym dei na ka government. Ïa kito ruh ki donkam ka jingïarap. Bad sa kawei ruh ki nurse ruh ki donkam ka jingkyrshan bad ka jingïarap na bynta jong ki. Namar nga sa ïohi na ka por ha ka por ha ka media namar ba nga sa ïohi namar ba ki jynjar palat. Te na kata ka daw namar nga kyrpad ïa ka sorkar dei. Ki nong PV hi ki dei ban neh hi ha katu ka lain ba kin ai ïa ki da wat iwen. Bad kitu ki lain ba kin die jhur license taïew nga i mynshuwa ka ai ka biang bha ïa katu kim ym kat ngiah de. Bad hapoh Them Bijoy ki bun mynta ki pyrshah jur namar kim ym leit. Namar ki la mad ki ong na mynshem snem. Don ba ki la shong da ki bnai ki ong ki put ruh ki jhur namar ba baroh put nongdie jhur. Na ka 50 tylli ki dukan nongdie jhur. Ong u nongthied 20 ngut ki nongwan un thied na ei. Ym don jaka long kim lah te ban die. Kata ka daw namar nga kyrpad ba ka sorkar ka mut ban ai Them Bijoy kan ïaid na kine ki site shane ki lah. Long ki lah mo ban leit shatu. Na ka PV te kim lah re ban hiar shapoh Them Bijoy. Ki lah ban ai katei ka parking lot. Pyrshah ka State Bank katu ka biang. Hangtu namar kin ïaid ot iban namar katu ka dang long lain jong katei ka thaiñ. Te katu namar lada shu buh 20 dukan hangtu ka long lem bakla re. Te kin ïaid to ot iban 20 ngut shi sngi ruh. License taïew ka biang kata. Nga ai jingmut ïa kata. Namar ba balei ïa u mynta kiba bun ki paidbah ki ap hangtei hapoh PV. Te ba lada ngi kren tang ma ngi kim shaniah ïa ngi namar kin ong beit ïa ngi ba phi leit sngap meeting tang ma phi. Te ka dei nga kyrpad ïa i madam ba lada dep nangne ngi leit sngewthuh ïa ki briew hangtei hapoh PV. Namar balei ki paidbah mynta hangtei kiba bun ki nang shong dukan hapoh PV ki la ïa ot lut kiba ïap thngan kiba. Te na ka liang kine kiba die jaiñ ki juti. Te mynta kin pynlait u soh ka dujhur mynta. Kin ïa die soh die jhur baroh khoit ym don shuh ruh nongthied uwei ruh. Ym don, ym lah ban die. Ai lad ïa kito kiba die jaiñ ki mat die. Ai ïa ki ha kano ka jaka ba i biang ma ki. Ki mat mih tang ar sien license taïew kam lei lei. Namar ba khamtam em. Ki bun hi ruh ki ram naduh mynshem snem haduh kat mynta kim pat lah ban siew. Bad mynta ka la wan sa kawei, mynta la teng sa kawei na ka ram. Te ka mut ka la nang khia shuh shuh. Bad ki na ka liang ki nongshong wai ruh. Ei. Ki don kiba shong wai naduh mynshem snem kim pat dep ban siew namar hap siew khyndiat khyndiat. Te mynta ka teng biang. Ka Bad mynta ka la ban biang. Te tang ba kawei pat nga kyrpad sorkar, ong ïa ka sorkar ba kan pat ïoh ban bylla, ym dei ban shah theh ïing ki nongshong wai. Kata kawei nga kyrpad. Ngi leit ai kum tu kine ki jait ïing ba kham kyrduh palat. Te ban mih shakhmat la i jong i jong i bylla i barit baria, ba ngin ym ïohi ka jingsah i rangli jong ki, ki shah thngan haduh ba ngim lah shuh ban peit. Sngewbha palat. Bad ïing ki nongkit, bad Prestone ïa ngi u ong ba tang ka ja bad u jhur. Shaei ngi leit kit uta ka u jhur, bad ka pisa ba ngim don ban kit tang ïa u jhur ruh. Namar ba ngi ki khun ba ngi sa ki ngi ïoh khaw na ei kit, bad ngi siew da ei ka bai kali, bad ngi siew da ei ka bai light ka bai skul. Tang pisa ka bai skul ruh long ban ai ka bai skul. Na ei ka ngin ïoh ka pisa ban siew ka bai skul. Na ei ka ngin ïoh ai kata ka bai skul, ka bai light, ka bai ei, khlem ka don ka jingmih. Ngi ïa nga nga dei ka nongrah sha lada kim don ki nong ki madan sha ei ngi leit ïa ka sha dam.